Te mynta nga la shong da ka Rapido. Ngin leit peit ïa utu u khynnah ba shah thngan shatai sha ïew jong ka Green Tech Foundation ne. Te namar imat dam mih, dam pat mih, imat pat kren re ne, pat pei re. Te ka daw ngan peit mynta le. Namar trai bun kiba la ïa khmih lynti em ban ïohi ïa nga ba ngan peit shatai. Te mynta ngan leh shuh na ka live video. Ta, peit nga nang ïaid mynta. Mynta ngin cross nang Them Bijoy. Ïa, Them Bijoy. Ïoh ba kren ïa ki jingshah tieng shah shoh pulit. Tang ba ïoh ba thok ba shukor ne. Ngi ïoh jingïaroh bha. Mo, kane ka sorkar MDA mynta. Na kata ka daw ngan ong ïa phi baroh khoit kiba ju kyrshan bha ïa ki video jong nga na ka por sha ka por kein. Te peit hangne une u samla u la shu thiah beit. Ngan ong ïa phi la shi taïew mynta, hynriew sngi mo. Hynriew, hynñiew sngi mynta. Te une u samla u la tlot. Nga wan peit namar ka dur jong u ruh ka la jingem mo. Ka la thang ïong. Te mynne ba u leit shabar shathie ruh hap ïa tan lai ngut saw ngut briew te. Ngan ong ïa phi na ka bynta jong kiba bun un shitom ei u bapli te. Phi ki paidbah ruh ïa pyrshang ban sngewthuh noh phi. Ïa pyrshang ban sngewthuh noh namar balei ba lada ngin duh iba ïeit ba thoiñ pat lashai ong ïa babe mo. Te da ïa sngewthuh ïa ka jingïeit. Namar nga ruh teng teng nga ong ïa phi nga ong ngan ïeh la ka ïeh shuwa ruh ngam hun ra ka mynsiem. Na kata ka daw nga don mynta hangne ha madan Malki. Te nga ai khublei ïa phi baroh khoit kiba snoh kti lang ban peit ïa kane ka live video jong nga. Te sa nang ïa share durdar durdar, tlum tlam tlum tlam, khnang ba ki khubor baroh khoit sha nongkyndong kynshrot baroh khoit kin ïa tip lut, khnang ba kin ïa wan